Ha kane ka por shaba ngin poi sha ka ktien ka jong U Blei, ngi don ruh ïa ka jingphla sha mynsiem ïa kaei kaba U Blei u la leh. Te ha kane ka por nga khot ïa i Bah Teibor, in sngewbha ban wan ban ai ïa ka jingphla ïa kaei kaba U Trai u la leh ha ka jingim ka jong i. Ine i dei i Bah Teibor bad ngin ïathuh ïa kaei kaba U Blei u la leh ïa i ha kine ki bnai kiba la lep. Te ïathuh, sngewbha ïathuh Bah Teibor, kaei ba U Blei u la leh. Te ha kine ki ar bnai kiba la dep, nga ïoh ïa ka jingshitom. Ha kata ka jingshitom kaba nga ïoh ruh ngam shym la poi pyrkhat. Ka shu wan kynsan kynsan mynmiet hadien ba nga la wan trei. Nga ïoh ïa kata ka jingshitom ha kaba nga wan kane ka jingsuh jong kane ka shadem. Kata ka jingsuh ka wan kat ka jingtyrha kaba nga suk kumba ngan mih noh shabar kata ka jingsuh jong nga, ngam shu lah shuh ban shah. Te kum ha kata ka por nga sdang ban ring ki kti. Nga sdang ban ring kine ki kti, nga sdang ban ring kane ka dur khmat jong nga. Te ynda nga la poi ha ïing kumto, te i khun jong nga bad i lok jong nga ki la ïa pynkhem. Ki la ïa pynkhem ïa kine ki kti jong nga, ki la ïa ai jingbam ei kumto. Hadien nangta nga sngew ka la kham ïarap bad nga thiah. Te nga sngew bym lei lei shuh. Dap mynmiet shiteng miet ka wan biang kata ka jingshitom ha ka shadem jong nga, ka wan biang kata ka jingsuh, ka jinglynga, ka jingtyrha kaba ngam lah shuh ban shah. Ka la neh kumba jan shiteng kynta palat. Te hangta nga ong ïa i lok jong nga, nga ong ïa ngin ïa leit noh sha hospital. Te hadien ba nga leit sha hospital ngi leit hi da ka kjat ryngkat bad ki khun jong nga. Te katba nga dang ïaid hangta ka wan ka jingthait ïa ka shadem. Da ka wan ka jingthait ïa ka shadem hangta nga sdang ban sngewthuh. Pleng kane te kam dei shuh kaba malu mala, ka la dei ka jingshitom kaba kham eh ïa nga. Nga la sngewthuh ba ka la ktah ïa u hat. Te nga pyrshang ban ïaid, nga thait ban ïaid. Nga ïaid suki suki, nga poi sha hospital. Bad ynda nga la poi hapoh hospital ha Robert, te kita ki doktor ïa nga ki ong ba phin hap leh ECG. Hadien ba leh ECG, kita ki doktor ki ong ïa nga, ki ong ba ka don ka jinglang snam ha une u hat. Ka don ka blood clot, ka lang snam. Te kumta hi, te wat la ka la, nga pynlyngngoh ïa nga, ka pynpyrkhat ïa nga, nga ong kumno ka lah ban long kumta kein. Haba man u snem nga ai snam ïa ki briew. Ha? Nga leit, nga ïaid kjat, nga trei nga ktah man ka sngi, ngam ju thait kata ka met, ngam ju thait kata ka shadem, kumno ka lah ban long kumta. To nga ong kam lei lei. Te i ong ita i doktor, i ong tang ma ngi hangne ngim lah ban sumar, ngin hap ban leit shapoh NEIGRIHMS. Te ita i doktor hi i ai mynsiem ïa nga, i ong ba wat nym sheptieng. U Trai Jisu un pynkhiah ïa phi. Kata ka dei kaba mih na kata ka shyntur jong ita i doktor iba sumar ïa nga ha kata ka miet ha Robert Hospital. Bad ka pynkynmaw ruh ïa nga na ka ktien ka jong U Blei, Salm 23, dkhot kaba 4, kaba ong ba wat lada nga ïaid ha kata ka them jong ka syrngiew jong ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew namar nga tip U Trai u don ryngkat bad nga. U diengduh bad u shanduh jong u u don lem bad nga. Te kumta nga la leit shapoh NEIGRIHMS, nga la poi mynstep 4 baje mynstep shapoh NEIGRIHMS. Kata ka jingsuh, kata ka jingtyrha, kata ka jingdap ka shadem, ka ïaineh beit kumta hi. Nga shitom ha kata ka sngi baroh shi sngi, ha kata ka sngi Saitjaiñ. Te da la wan kita ki doktor, la rah ïa nga shapoh ICCU. Kita ki doktor ki ong ïa nga, ki ong ban ai injection. Kata ka injection kaba kham rem. Te hadien kata ka injection ki ong ïa nga ba phin hap ban leh angiography, ban peit ïa u hat shapoh katno u lang snam. Te hadien kata ki ong ba phin hap ban buh stent. Te nga ong em, ngan ym buh stent, nga ong. Ngam treh, nga ong, to ngin sa ïa peit. Te to la dep, ki la leit noh. Hadien katto katne ki wan biang, ki ong ka jingshitom jong phi ym long ban leh, ban ïeh kumne. Phin hap ban buh stent. Nga ong em, ngan ym buh stent. Te ki wan biang, kum la shibit jan da miet. Lada phi ïap noh lashai phin leh kumno? Nga ong em, ngan ym ïap. Ka wan beit ka jingpynpaw U Trai ïa nga. Na kato ka Salm kaba 118, ka dkhot ba 17, ka ong ba ngan ym ïap, ngan im, ba ngan pynbna ïa ki jingleh bakhraw ka jong U Trai. Amen. Ha ka dohnud jong nga. Amen. Nga phla beit ïa kata. Te to, hadien nangta haba nga la shong kato ka kamra hapoh ICCU, nga ngam tip ka kamra aïu, number katno. Te hadien nga tip kein ba ka dei ka number 7, kata ka kamra kaba nga shong hapoh, ha kata, ba nga don ha kata ka kamra hapoh ICCU. Bad ka pynpyrkhat ïa nga, nga ong U Trai u leh shibun ki kam ba ha ka sngi kaba hynñiew. Te kata hi nga pynpyrkhat ïa nga, nga ong Trai, nga ngeit kane ka dei ka exam room jong nga. Kane ka dei ka kamra ba nga shong ban ïaleh exam na ka bynta jong me. Nga tip ba me shah ïa nga katne. Pleng kane ka dei ban pynbha ïa nga, ban kyntiew ïa nga. Nga ngeit me long U Blei jong ki kam ba ha ka jingim jong nga. Bad hadien kata ka pynkynmaw ïa nga na ka shithi u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 13, kaba ong ba kita ki jingtynjuh kin ym ngat ha nga, kin ym ngat ha nga lane ha phi, lane ha ngi iwei pa iwei. Hynrei tang kat kita kiba u briew lane ka briew, ma nga lane ma phi ngi lah ban shah ïa ka. Hynrei U Blei jong ngi u long uba lah ban shaniah, uban ym tynjuh palat tam ïa nga bad ïa phi. Tang kat kata kaba ngi lah ban shah. Hynrei U Blei jong ngi u long uba lah ban shaniah, uban ym tynjuh palat ïa kata kaba ngi lah ban shah ha ka jingim jong ngi. Bad u thaw ruh ka lad ban pyllait ïa ngi nangta khnang ba ngin lah ban shah ïa ka. Amen. Nga ainguh ïa U Trai. Bad hadien kata ba nga la shong kumto kumba lai sngi hapoh ICCU, ar sngi nga shitom, hynrei hadien ka sngi Monday sngi ba ar kumta la jah kata ka jingsuh, la jah kata ka jingtyrha. Nga shu ainguh beit ïa U Trai, nga shu ainguh beit ïa U Trai, nga kmen beit ïa U Trai, ngan ym sheptieng namar nga tip me don ryngkat bad nga te. Kine baroh ki dei tang ki jingtynjuh ïa ka jingim jong nga ban thrang ïa nga. Nga don ha kane ka kamra, nga ong nga don ha kane ka kamra, ka kamra kaba me la buh khnang ïa nga ba ngan ainguh ïa me, ba ngan pynlut por bad me ha ka jingim jong nga ha kine ki sngi kaba nga nang don hapoh hospital. Bad hadien kata, to, nga la pyllait ïa nga nangta na hapoh hospital. Bad hadien ba nga la pyllait ïa nga nangta na hapoh hospital, te dap shi taïew nga thiah ha ïing, ki dawai ki la lut, te nga leit biang shapoh NEIGRIHMS Hospital. Nda nga leit biang shapoh NEIGRIHMS Hospital, nga leit check up. Itai i doktor iba sumar ba peit ïa nga, i ong ïa nga, i ong em, phin hap leh angiography, namar lada phim leh, kumno ngin tip ïa phi ban sumar ban ai dawai. Nga ong to ngan leh, nga ong lada phi ong ba nga hap ban leh, ngan leh, sa buh appointment. Te hadien kata i ong nga to khie leit leh shane ECG. Nangta sa ar lai tylli ki test, bad kata kawei ka echo test. Bad hadien ba la leh kata ka echo test, itai ba leh test ïa nga ruh i ong, phin hap leh beit kane, namar da phim leh ne phi don ka jingshitom ha kane ka liang kadiang jong phi, ki don ki muscles na kane ka liang kadiang kiba ym lah ban treikam, ka tlot, namar dei na utu u heart jong phi. Te na kato ka jinglang snam jong phi, i ong kumta. Te nga ong to ngan leh, bad hadien lai sngi ba nga leit shim ïa ka report nangta napoh NEIGRIHMS Hospital. Itai i doktor hi i khlem buh jingkylli shuh ïa nga, i khlem ong ei ïa nga, i shu ai beit tang ki dawai, dih kine ki dawai, sa wan hadien lai bnai, da peit kita ki report baroh la clear lut. Ym don ei shuh. Praise the Lord. Roi Trai. Te nga ngeit nga ong U Trai jong ngi u dei U Trai jong ki kambah. Kiei kiei baroh kiba jia ha ka jingim ka jong ngi, ngin ym sngewsih, ngin ym khuslai, namar ngi tip ba u un don ryngkat bad ngi. Bad nga ai khublei ruh ïa phi na ka bynta iwei pa iwei, ki khun ki jong U Blei. Nga tip ba phi la ïa duwai na ka bynta jong nga. Ka jingduwai jong phi, ka jingduwai ba hok ka lah shibun. Amen. Ban pynkhiah ïa nga bad ban pynkhiah ïa ngi iwei pa iwei. Tang kine ki kyntien, khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Roi Trai. Ba dei tang nga ngeit lem ba kane ka jingphla ka long ka jingkyrkhu ïa phi, ïa ngi lang baroh. Te kane ka por ngin ïa peit noh sha ka ktien ka jong U Blei. Ïa kaba nga la buh kyrteng ruh ïa kane ka jingkren, ka jingïaid lynti jong u bangeit. Ka jingïaid lynti jong u bangeit. Ngin ïa pule kane ka por na u Mathaios ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba nyngkong ter ter kaba ong kumne. Ynda kumta la ïalam noh ïa u Jisu da u Mynsiem sha ka ri khlaw ba yn pynshoi ïa u da u Soitan. Mano ba ïalam ïa u Jisu? Mano ba ïalam ïa u Jisu? Ïalam shano? Ban shah aïu? Te da teng teng da pyrkhat ban ïalam Mynsiem Bakhuid, un ïalam ngi tang sha bneng. Tang sha ki jaka kiba best, tang sha ki jaka kiba sngewtynnat. Hangne ngi i u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u ïalam ïa u Jisu sha ri khlaw. Bad ym ban ïalam ïa u sha ka jaka kaba sngewtynnat sha ri khlaw, bad ban shah pynshoi ha u Soitan. Te teng teng sngewlyngngoh, balei u Mynsiem Bakhuid u shah, bad balei u leh ha kane ka dur. Lada u Mynsiem Bakhuid u ïalam ïa u Jisu sha ri khlaw, u ïalam ïa ngi ruh sha kata ruh ka jaka. Te lada U Trai u ïalam ngi sha kata ka jaka, bad ym tang sha ka ri khlaw, hynrei ban shah syndon ha ka jingpynshoi. Mo, bad dei hangta 40 sngi 40 miet u don hangta ha ka jingtyrkhong. U don ha kata ka jingkynjah. U don ha kata ka jinglong marwei, jingsngew marwei. Ym don mano mano ruh. Mano ba don bad u Jisu ha kata ka por? Tang ki mrad khlaw. Ha ka jingshyrkhei, Ha ka jingsngewma, ka jingsngewtriem. Mynmiet ha ri shyiap ka khriat bha. Mynsngi ka shit bha. Lada phi mutdur ïa U Jisu em hooid, mo, da kata ka jingmutdur kaba kynja mynsiem. Ba ngin ïohi ïa lade. Ba ngin ïohi U Jisu. Lada ngi don lang ha kata ka jaka, lada ngi peit ïa U Jisu. Nga tharai U Jisu 40 sngi 40 miet te la raikhoh phi. Sha jingit tang shi miet ruh la hiar te kilo. U Jisu 40 sngi 40 miet, phi tharai u dang sngaid? Nga tharai la paw ki shyieng ngap. Ym dei tang kata, ha ka jingshah jong ka sngi, nga tharai, nga mutdur, haba nga peit ka la pait lut ka dur jong u, ym don shatri, ym don sunscreen. U Jisu um don sunscreen ban tah ïa lade ha kata ka jaka kaba shit. Um don jaka rieh ruh ban rieh na kata ka sngi kaba shit krang. Bad um don jaka ruh ban rieh ha ka por miet, ha ka jingkhriat jong ka. Lada ngi peit ïa U Jisu, la i syrtok shisha. 40 sngi, 40 miet. Bad hadien nangta, ka wan ka jingthngan kaba haduh katta katta. Kat shaba peit, kat shaba phai, ha ri khlaw, lane ha kata ka ri shyiap, ïohi tang ïa uei, tang ïa utu u syntiew cactus. U cactus nga tip mo, uba don da ki shiah sudan, bam kano, ktah ruh ym long. Ha ka por kaba kum kata, wan mih sha u Soitan. Soitan wan kumno. La thngan. Trai Jisu. Ka ngap ruh la long. La raikhoh phi 40 sngi 40 miet. Na kumno ne? Sa kata ka la tlot ka met, la tlot. Wan u Soitan wan rkhie te phi ong. U ong kumno? Ong lada me dei Khun jong U Blei. Ong lada me dei. U khlem ong me dei Khun jong U Blei. Ong lada me dei. Kata ka kyntien em ade kaba pynbuh jingkylli te ïa U Jisu. Nga dei ne ngam dei? Lada me dei. Ba kata ruh dei ka jingïaid lynti jong bangeit mo. Kynmaw ïa kane kawei, haba ngi pdiang ïa U Jisu best palat. Ngi ïoh pdiang Mynsiem Bakhuid best palat, Mynsiem Bakhuid ïalam pat ngi sha ri khlaw. Te dei tang mar syn pdiang ïa U Jisu subang ka jingim, subang tang ba slang ruh. Ki briew ki peit ïa phi em tang shu kham i pher. Ba mynshuwa lehse mo, bad ka bam kwai, bad ka dih sikret, bad ka dih kiad, mynta te tyrwa ruh ym treh shuh. Ki ong ni i pher. Mynshuwa trai ktien sih ruh puk pak beit. Mynta te, phah kren ruh ym kren shuh, peit. Ki la sdang ban iwit. Lada dei ha ïing ne, okay, ha ïing. Ym da pher eh. Mo. Lada dei ha kata ka bam ka dih kaei kaei. Hynrei sha jingtrei, sha phi ïakynduh ki paralok. Lehse mynshuwa chal ïa cheers noh ïa sop. Mynta ngam sop shuh. Balei ym sop shuh? Teng teng nang lehraiñ, me ngam su long kpoh ne. Teng teng, mnud i ruh ban phla. Teng teng shu leh kiar. Ha? Mnud i te ban phla beit, teng teng shu leh. Teng teng long kumta, hynrei hadien hadien ki sa sngewthuh ba ine i briew i la leh pher kumne. Namar ba i la kylla kaba mut. Bad namar ba la long kumta, shah ong ruh da ki ktien, shah syn ruh da ki kyrteng kiba laiphew jait. I leh sien, i leh pastor, i leh riewhok, i. Kim sngewbang ki briew. Bad haba phi la kylla kaba mut shisha wat ha ka jingtrei ka jong phi, phi sdang ban trei bha, phi sdang ban trei hok, kine ki nongpynïaid kine i trei hok, ñion ine. Mar i trei bha. Da ai shawei shawei kim ïa trei bha, ai beit ine. Katba ïoh kam ai lut, teng teng em la shah ban khia, teng teng phi ïoh ani trai. Mynshuwa dang Mut kylla ba mut da bam kwai ruh dang ïoh, da shong sa dai peit mobile ruh dang ïoh, mynta te ka kti shi kumto la long kum u full speed beit, hap trei beit, hap kyrsut, hap leh kane katai. Lehse da trei ha office hap shu mareh file, kiew sha jrong, her shapoh, mih shabar, mih shapoh, mih thuh i thaw. Teng teng phi ong ka ban khia. Namar ba Blei ba la bun kam. Phi phla ïa u Jisu, ki briew em ani kim sngewtynnat. Khamtam eh kin ong ïa phi, sa ïalam bakla. Haba u Mynsiem u ïalam, u ïalam bakla ïa u Jisu. Ïalam sha ri khlaw te. Lada pyrkhat u Jisu la dei ban ong ni ïalam balei u Mynsiem nga shane. Sha ri khlaw. La jia la ïoh ïa ka um ka jingbaptis la dei ban ïeng wei nangto leit beit. Oh de, ba matlah pynkhiah beit. Ba dkoh pynïaid beit, ba ïap pynim beit. U la dei ban leh shibun ki kam ba. Hynrei haba la ïalam da u Mynsiem, u ïalam ban sha ka jaka jong ka jingtyrkhong. Lada dei ban sngew artatien te la dei ban sngew artatien phi. Ma bun sien na pdeng jong phi lehse phi la pdiang ïa u Trai. Mar shen pdiang Trai phi mutdur ba kan biang lut na dong sha dong. Hynrei i kumba ka nang ring, ka nang tyrkhong, teng teng i kumba ka nang mad jingeh pynban ha ka jingim, ka kam kaba phi trei, are la nang her nang her man. Are kata ka business kaba phi trei, kita ki customer i kumba ki la isih ïa phi, ki phet man na phi. Ani phi da peit ki khun ki kti teng teng i kumba ki nang mynshuwa ki long to mynta i kumba la nang ai eh, ki la nang runar pynban, une u lok ruh mynshuwa u dang kham ïeit ïa i malu mala, hynrei mynta i kumba u la leh jngai pynban. Ha kata ka por teng teng ka poi sha ka jingkylli ruh te shisha seh. Lada nga bud shisha ïa U Blei, lada nga la bud shisha ïa u, shisha seh kumne. Ni ngi la bakla ne. Don ki briew kiba ong pastor, ha ka por ba nang im pyrthei ka biang lut na dong sha dong. Mar shen pdiang ïa u Trai em, ani ki jingeh kiba bun. Sngew kum ban phai dien biang ban kynmaw ïa ki por kiba mynshuwa. Mar shen mad, mar shen pdiang, poi sha ri khlaw, poi sha ka jaka kaba eh, sha ka jaka kaba tyrkhong, sha ka jaka ani teng teng ban thiah ruh kyndit rat. Ïohi nightmare. Ka wan ka jingpynsheptieng. Ka wan ka jingpynsngewsih teng teng. Hap shu ïam. Jaw ki ummat. Phi la pdiang ïa u Jisu, phi pdiang kata ka por, phi, oh, sngewkmen. Sngew ba ka bneng ka la wan ne pyrthei, sngew phi la poi sha bneng. Hynrei tang katto katne por, chalang sha ri khlaw. Bad u Soitan u wan. Bad u ong, lada me dei u khun jong U Blei. Ong, lada me dei u khun jong U Blei. Kynmaw ine kawei, u Soitan naduh kper Eden u ong, shisha seh. Tang ïa peit na ka lynnong kaba 3 mo, na Genesis, u wan bad u ïakynduh ïa kane ka briew, ka dkhot kaba nyngkong ka ong kumne, te uta u bseiñ u long uba kham sian ki mrad baroh ka ryngkew kiba U Trai Blei u la thaw, bad u la ong ha kata ka briew, shisha ka long kumta, u ong. Ba U Blei u la ong, phin ym bam na u dieng baroh ha ka kper. Nyngkong eh ïa ka im u tyrwa da jingbam, ban pynhap ïa ka im sha ka pop. Bad kaba ar ruh ïa u Jisu u tyrwa da ka bam. Me la thngan em? Lada me dei shisha u khun jong U Blei, hukum mo ine ki maw. Proof. Pynshisha ba me me dei, ba lada kylla ka mut nga ruh ngan thikna ba me me dei khun jong U Blei. Lada ym kylla ka mut mem dei. Me ruh wat ju kam ïa lade me dei u khun jong U Blei lada kine ki maw kim kylla. Wat ju kam ba bieit. Shu kam la ka kam. Shu buh lada ym kylla pat. U Soitan u ong, lada me dei u khun jong U Blei. Ma ka dei kata teng teng em, Soitan wan te. Ong, lada phi dei shisha ki khun jong U Blei em, balei kine ki jingjynjar ki wan? Balei kine ki jingeh ki wan? Balei kine ki jingshem kiba pher pher, kiba eh, kiba phi ïakynduh, ki wan na ka jingim ka jong phi? Balei? Lada phi dei shisha. U Jisu u ong kumno? Hato u ïakren bad u Soitan? U Jisu u ong kumno? Hato u Jisu u peit ïa uta u maw, ong, te nga la thngan. Pynkylla la pynkylla noh mo kumto. Kane ka Soitan kan da sha ïong tad hi ngan. Kan da tip tad hi ba nga nga dei khun jong U Blei. To Jisu la pyrkhat kumta. Ngan prove ïa lade, ngan pynshisha, u Soitan u artatien ïa nga ba nga dei uei, ngan pynshisha ïa u ba nga nga dei. Bad u Jisu khlem ïakren bad u Soitan. U ong beit naba la thoh, te u don ka ktien. Bym tang da u kpu hi ba u briew un im, hynrei da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur ka jong U Blei. Kaba mut hi em, ym dei tang da ki jingkyrkhu kaba ngi ïoh na U Blei ba ngin shakri U Blei. Amen. Ym dei tang haba U Blei u kyrkhu ïa ngi, ym dei tang haba U Blei u pyndap ïa ngi, ym dei tang haba u leh kam ba ngin shakri ïa u. Wat hapdeng ki jingtyrkhong ruh ngin shakri ïa u. Amen. Wat hapdeng ki jingeh, wat hapdeng ki jingleh, wat hapdeng ki jingïashem kiba eh, ngi poi ki jaka kiba eh ha ka jingim jong ngi. Hynrei wat la katta ruh ngan shakri. Ïaroh ïa U Trai. Wat nym shakri Blei tang ban ïoh jingkyrkhu. Wat hapdeng ki jingtyrkhong ruh shakri beit. Ïaroh ïa U Trai. Wat hapdeng jong kata ka jingtyrkhong, hapdeng ka jingshit, hapdeng ka jingpait pdang, hapdeng jong kata ka jingkhriat, hapdeng jong ka jingpynshoi ruh, shakri ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nga tip bun hapdeng jong phi, phi shakri ïa U Blei, ka kam kam long. Phi la duwai kumjuh shi kumjuh ïa ka long. Katba nang poi ki sngi ba nang hiar nang hiar, phi la khuslai sa mynta bad, ani ngan siew bai dukan da ei, teng teng ïa tu ka bai trai ruh la bam lut, te tip pynïaid kumno ïa ka business. Siew bai dukan da kaei, siew lade ki bai bai kiba bun. Te ka wan ka jingkhuslai. Hynrei kynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. U Jisu u ong naba la thoh. Te dei ta kwah ban ong ïa phi, phi lah ban ïaid makna lyngba ki jingtyrkhong, phi lah ban ïaid makna lyngba ki jingeh jong ka jingim, hapdeng ki jingthngan, hapdeng ki jingsliang. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, kynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada phi tyrkhong, phi sliang, phin ong kumno? Kam pher la phi ïaid pat hapdeng ki jingeh ruh, namar kata ka sah tang shipor. U Jisu khlem don sah ri khlaw ban shu sah jingit sah. U Jisu khlem don sah ri khlaw ba u Soitan un shu wan ban tum tam, em. Tang shipor. Te lada phi hap ban thikna ba haba phi la pdiang ïa U Trai, phi dei ki sha ki khun ki jong u, kam pher wat lada phi ïaid sha ki ri khlaw ba la ïalam da u Mynsiem bad ban shah pynshoi ruh ha u Soitan. Ka im ka la fail. Nga ngeit da U Blei ba ai lad. Pyrkhat phi, kane ka bseiñ ki rung haduh kper Eden. Blei, Blei rong ai no entry, me u leh start shane. Te U Blei u ai lad. U plie ka jingkhang bseiñ rung, pynshoi me ne ka im. U Blei u ai lad ïa u bseiñ ban pynshoi ïa ka im, ban tynjuh ïa ka bad ïa u Adam. Namar U Blei um dei U Blei uba control ïa ngi ba ngin long tang kum ki jingshna robot ba U Blei shu ai, lane ka TV ba un change channel ïa ngi katba u mon. Ngi ngim dei ka TV, U Blei um dei uta uba bat remote ha ka kti ka jong u. Ai ngi ka mon laitluid ban jied. Bad dei hangta u shah ïa ngi ruh teng teng ba ngin ïaid ïa ka jingpynshoi, ïa kaba ngin jied. La U Blei ne la u ksuid. Namar ka jingpynshoi ka dei ka exam, ka dei ka test. Tang kiba thoh test ki ïoh ïa ka certificate. U Blei u test ïa ngi, mynne i Bah Teibor i la ong ba U Blei u tynjuh ïa ngi. Ba un ym tynjuh ïa ngi palat ïa kata kaba ngi lah ban shah. Hynrei ryngkat bad kata u la plie ruh ïa ka lad, u la da buh lypa ïa ka lynti ba ngin lait nangta. Haba ngi ïaid lyngba ka test, kynmaw, ka dei ka por kaba best tam ïa ngi, ïa kaba ngin prove ïa lade ba ngi dei ki jong U Trai. Amen. La shah pynshoi. Phi tip, hadien jong ka jingshah pynshoi, hadien jong ka jingshah tynjuh em, phin don beit ïa ka testimony kaba best. I Bah Teibor i shakri bha ïa U Trai. Miet la bad sngi, jingïaseng ïa u i wan lut, ynda ba step lut da miet ruh. Hynrei ka wan ka jingshitom kynsan kynsan te i. Lada dei u briew ba artatien, long nga ni Blei nga shakri katne, me bym leh beiñ ïa nga katne. Ni la jan ïap syndon. La dei ban ong em kumta, i ïaid ha ka ri khlaw. Hynrei kaba nga leit duwai, Trai, pynkhiah beit ïa nga ïong. Adi, ym dei ba kren eh ta. Trai, pynkhiah ïa nga. I ban leit noh ta. Tang ba i ngeit. I khlem ong balei pastor nga shakri U Blei long kumne. I khlem buh jingkylli. Hynrei i ngeit ha uta uba i shakri. Ba kata ka proof ïa i ba i dei shisha iba ngeit, ba i ngeit ba i dei khun jong U Blei. Bad U Blei u nang kyntiew ïa ka jingim jong i. Amen. Ïaroh Trai. Ïa ka im la tynjuh da jingbam, ïa U Jisu la tynjuh jingbam. Peit ïa ngi ruh shah tynjuh da jingbam ne. Te ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi ba u ksuid haba wan ban tynjuh ïa U Jisu, u pynartatien shuwa la u dei ne um dei u khun jong U Blei. Ba U Jisu tip ba u dei uei. Lada ngi ruh ngi hap ban tip ïa lade ngi dei kiei. Hap thikna, hap confirm ba phi dei kiei. Phi dei kiei? To, ngin ïa pule biang ïa ka ktien jong U Blei ne ka por peit biang na ka Galatia. Kane ka lynnong kaba 4. Ka dkhot ba 4 ter ter ka ong kumno. Hynrei haba la jia ka ïa kaba biang U Blei u la phah ïa la u khun, ïa uba la kha na ka briew, ïa uba la kha hapoh ka hukum, khnang ba un ïoh siewspah noh ïa kita kiba hapoh ka hukum, ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingtiengkhun. Ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingtiengkhun. Te naba phi long ki khun U Blei, u la phah ïa U Mynsiem U Khun ha ki dohnud jong ngi, u da kang Abba ko Pa, ba kumta phim long shuh ki mraw, hynrei, ong eh. Pule biang dkhot kaba 7 ka ong kumno. Ong eh. Te lada u khun. Wow. Phi dei kiei? Ki nongïoh pateng. Ka ksiar ka rupa dei jong no? Ong jong papa. Ka khyndew dei jong no? Jong i papa. Ka bneng dei jong no? Kat kaba phi peit dei jong no? Phi riewspah ne riewspah ne? Riewspah beit. Ïaroh Trai. Ba ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi, phi don ïa ka bor ha ka ktien ka jong phi. Lada phi kren, kan long beit. Te wat ju kren ïa ka bym dei ban kren. Teng teng ngi kum kiba ngeit da shoh khun, khun ka ksew. Khun ka pojat. Dap tat. Teng teng ba sngewslang jingim la jong ne. Khun ka mrad. Ngi Khasi ngi ong khun ka ksew. Khun ka miaw, khun ka khnai. Khun ka jynreng. Ani la dap tat. Te ym dei re ki khun pateng ngi ong kumta. Khun ksew, khun miaw, khun khnai. Ka la mrad te. Khun la jong, khun mrad. Te ong noh kumno pastor, nga ong la dei ki khun ksiew ong noh khun ïeit namar phi dei pa ïeit te. Khun ïew. Khun ïeit tang kata la biang ïa mih shuh kitu. Hadien kitu lei dei. Khun jingïeit ïeit trai la kham jynjar ban im haduh kata te. Ne ban ong ki khun ksiew khun miaw. Nuk sro ka la miaw nang rit nang rit de. Sa khun khnai ni jingkynjing ne ches. Ngam tip ïa teng teng ngi tip ngi ïa buh kyrteng balei kumta mo. Nga peit phareng se, phareng ki ong my grandchildren, grand. Ïa tu ba kham hadien great grandchildren. Ani ki da long grand shisha. Oh. Ki nang khraw. Ngi pat sha khun khnai. Dep khun khnai sa khun ïew. Khun jynreng la dap dap dei hok hi ban dait. Kum kiba ngeit ngin ong naduh mynta, ngin ong ki khun ïew, ki khun ksiew ngin ong kumno? Khun ïeit. Te dei ta ïa kaei phi dei ban kren phin kren, ïa kaba phim dei ban kren wat ju kren. Wat nym shu pyrthuh bud ne ban shu pyrthuh tneng, ban shu bud tneng ïa kaei kaba la ong da kita ki bym pat tip ïa U Trai. Haleluya. Ïoh long shisha kumta. Te dei ta U Jisu u khlem hukum ïa ki maw ban long kpu. Mar u tip ïoh long kpu shisha. Ym don para maw shuh pyrthei. Ka la kpu te la dep tat ne. To kpu tang syn slap la um lut te la dep ka la tuid lut ka lum ka wah ne shna ïing ha ei pat. Kane ka maw ruh ka la kpu lut ïing ne tang la ngam shipang. Te ka dei kata U Trai u tip ïa kata ba um leh ïa kata ruh ban shu ngeit ïa ka jingpynshoi jong u Soitan. Te lada phi i ka jingeh, Wat ong lada phi pang ni ngan sa ïap. Wat ju ong kumta. I Bah Tibor mynne i ong kumno? Ngan im. Kiba ngeit ngi ong nga im. Teng teng shu pang mala mala ni la dei kansar na tip. Kansar. Oh, mynta nga la wan. La dep tan. Wat ju kam. Lada phi pang mala mala wat ju ong ba dei kumta kumta. Wat lada ong doktor ma da ka long kumta ong ngam ngeit ïa ka report doktor, ngeit ïa ka report jong U Blei u nongpynkhiah jong nga. Ngeit ïa ka report jong U Kpa jong nga uba ha bneng, ha ka report jong Jisu. Amen. Teng teng ngi sngew kumba ngi eh ma ngi u maw ruh. Te dei tang ngim long ban tynjuh ïa U Trai. La tip ba kane ka dei ka pop, phet lailum laiwah. Wat long kum David, nga khlaiñ mynlei ngan peit la ka peit mynlei. Mynta phi i pop ïa ki wan sha advertisement mula mala mula, te shu click kai peit kai long kumno ine. Sa shipang la. Baroh khoit don mobile em, don Facebook em, don Instagram em. Te dei nda peit ïoh kumno re kumno re. Ym lei lei Trai ngan shu peit tang ine iwei, ine iwei video. Tang shen peit ïoh jlang. Angel, shano don? Angel me hap dep. Namar balei ba kynthih khnang. Ta ka daw kaba ong ïa phi husiar ïa kaei phi peit. Namar ba ka don ka jingbrai jong ka khmat kaba u Soitan ruh u ïalam shata. Phi dei riewkhuid. Ym lei lei da peit shisien arsien. Ym lei lei. Phi ïoh jlang ho. Te ka dei kata pynkhuid ïa lade. Namar U Blei uba phi shakri u dei uwei uba khuid. Don ki briew kiba shah teh palat ha kane. Don kiba shah teh. Kim lait. Mynta u sngi don uwei u khynnah kynthei uba pli. Ïoh nga shah teh pastor. Ani ngam lah mutdur ngo. Ani haduh katta. Ani. Pleng da lah teh em ani ka eh. Nang ym ïoh laitluid. Nyngkong sngewbang te hynrei da lah teh kane em. Oi phi. Ka eh. Ta ka daw wat kynthih kulmar sha kino kino phi sngewthuh ba ka dei ka pop. Amen. Amen. Ki briew ki jong U Blei ki dei ban long kiba kumno? Kumba u long. Kpa jong phi u dei uba khuid ne uba jakhlia? Lada u Kpa jong phi u dei uba khuid, ki khun ruh kin long kiba khuid. Ïaroh ïa U Trai. Phi, phim dei tang ki nongïoh bynta ïa ka bneng ba khyndew, phi hap ban ïoh bynta ruh ïa ka jingkhuid ka jong U Blei. Kumba U Blei u Kpa u long ba janai. Teng teng ïoh ngim janai, hynrei U Jisu u ong kumba u Kpa jong nga u long ba janai, to long phi ba janai. Amen. Te ka daw ngin strive forward. Lane ngin ïa phet shatai shakhmat. Sha kaei, sha kata ka jingpynjanai. Na ka sngi sha ka sngi, im ka jingim, mynta ka sngi ngan im ka jingim kaban ïadei bad ka ktien jong U Blei. Ngan im ka jingim kaba ngan long shisha kum U Trai. Namar U Jisu u ong, kumba u Kpa jong nga u long ba khuid, to long ma phi kiba khuid. Kumba u long ba janai, to long ma phi kiba janai. Te nga sngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong phi, ba phi, phi long ki khun ki jong U Blei. Bad phi long kita keiñ kiba ïaineh, bad phin nang ïaineh ruh haduh ka sngi ka jingwan ka jong u. Pule biang Hebru lynnong kaba 10, dkhot 26 ter ter, ka ong kumno? 10, 26 haduh 39. Ka ong kumno ka ktien jong U Blei? Namar kata lada ngi leh pop da kata ka mon hi, ynda ngi la ïoh pdiang ïa ka jingtip ka jingshisha, ka mut leh khnang. U Jisu ha kata u don, bad u Soitan u ong leh khnang, pynnoh, noh te me, noh, kynthih te me. Leh khnang, ym dei ba butuit, ym dei ba ur, ïeng beit to, jump beit, one, two, three beit, piu! Leh khnang. Ka Baibl ka ong hangne, namar lada ngi la leh pop da la ka mon hi, leh khnang hangne ka mut. Ynda ngi la ïoh pdiang ïa ka jingtip ka jingshisha, kam sah shuh ka jingkñia namar ka pop, u ong la kut. Kam sah shuh ka jingkñia namar ka pop, namar me leh khnang. Hynrei ka jingkhmih lynti kaba itieng, ïa ka jingbishar bad ka jingklang ka ding, ka ban sa bam duh ïa kita ki nongleh pyrshah. Ani? Kiba leh pyrshah ïano? Ïa U Trai. U briew ba la ibeiñ ïa ka hukum Moses, ba la ïap noh khlem ka jingisynei da ki ktien arngut da laingut ki sakhi. Ka jingpynshitom ba kham jur katno phi tharai ka dei ïa uta uba la ïuh ha ka kjat u khun. Ïa u Khun U Blei, ba u la ñiew bymkhuid ïa ka snam ka jutang, da kaba la pynkhuid ïa u, bad ba u la leh beiñ ïa u Mynsiem ka jingaiei. Kynmaw ba la siew ïa phi da ka dor kaba rem. La siew ngi da ka dor kaba rem, da ka snam ka jong U Trai. Bad la phi leh pop biang em, phim ñiew ïa kata ka jingsiew. Phim ñiew ïa kata ka jingshah. Phim ñiew ïa kata ka jingleh bha ka jong U Blei. Namar kata ka ktien jong U Blei ka ong, oh, ka jingkhmih lynti, kaba ïeit tieng, ka jingbishar, ka jingklang ka ding, ka ban sa bam noh ïa kita, bam duh ïa kita ki nongleh pyrshah. Te haba ngi pule ngi i hangne ka dkhot 35 ka ong, namar kata wat bret noh phi kata ka jingshlur jong phi, kaba don kaei? Ka nong kaba khraw, U Jisu u la thngan. U la thngan, la ïalam ïa u sha uta u lum, sha kata ka dong jong ka templ, u la thngan. Bad mynta u ong kynthih, ong u Soitan. Hynrei U Jisu u long uba shlur. Wat la da thngan ma kane u khlem pynsngew ïa kata. Wat la da ong kynthih ma kane u khlem kohnguh ïa kata. Ka ktien jong U Blei ka ong kumno? Te pule shuh to ka ong kumno? Dkhot 36 ka ong kumno? Donkam ïa kaei? U Trai u la thngan, hynrei u ïaishah nangta. U ïoh leh ïa ka mon U Blei. Phi ïoh pdiang ïa kaei? Ïa kata ka jingkular. Nangta ka ong sa kumno? Namar sa tang shibit eh uta uba wan un wan bad un ym pyntud. Hynrei uta uba hok jong nga un im da kaei? Da ka jingngeit. Im da kaei ka jingngeit? Ka mut kaei kata ka jingngeit? Ka jingngeit ka dei kata kaba u ngeit ba U Blei u don, bad uba ai nong ïa kita kiba wad ïa u. Amen. Phi ngeit U Blei u don? Phi ngeit U Blei u don? Ïaroh ïa U Trai. Bad u ai nong ïa no? Ïa kita kiba wad ïa u. Phin ïoh pdiang ïa ka jingkular, namar sa tang shibit uta uba wan un wan un ym pyntud, U Jisu un sa wan. Hynrei uta uba hok jong nga un im da ka jingngeit. Namar lada un kynran da dien, Mynsiem jong U Blei un kmen ïa u briew ba ran da dien. Pule bad nga ha kane ka por ruh na u Lukas lynnong 9 dkhot 62. Ka ong kumno? Lukas 9:62. Ym don u briew u la buh ïa ka kti ha ka jinglur uba da kyrtiang dien, uba bit ban ïoh ïa kaei? Phi tharai uta uba la kyrtiang dien, uba la buh ïa ka kti ha ka jinglur, u kyrtiang dien, un ïoh ka hima U Blei? Em. Hynrei nga ainguh ïa U Blei em, haduh mynta U Blei um pat wan. Haduh mynta U Jisu um pat wan. Lada don na pdeng jong ngi kiba kyrtiang dien, phai noh. Dang don ka jingaiei. Amen. Kumno re kumno re ngi la kum leh pop ha ka jingim jong ngi, ngi la shah teh shah khum da ka pop. Wat nym leh pop shuh naduh mynta. U Trai u dang isynei. Um pat wan ruh dei na bynta jong kita imat ki briew. Namar ba lada u wan em, kam don jingmap shuh ïa ki. Kim lah ban ïeng beit ha khmat jong U Blei ryngkat bad kata ka pop, ban ong, Trai, isynei em ïa nga. Trai ong, nga la ailad ïa phi ban kylla. Nga la ailad ïa phi ban phai. Nga la ailad ïa phi. Hynrei phi tynjuh palat ïa nga. Phi tharai ba ki angel kin wan, kin ym wan. Tharai ka jingpynim kan wan, em, kan ym wan lada u briew um phai noh sha U Trai. Te nangta wat nym tynjuh ïa U Blei ban kynthih. Amen. Wat nym noh kulmar. Ong kumba ong U Jisu. Ong kumno U Jisu? Ong kumno U Jisu? Naba la thoh, men ym. Tang ha kawei ka bynta U Blei u ai ngi ban tynjuh, ka dei tang haei? Ha? Tang ka jingai U Trai u tynjuh, nga tynjuh ne, tynjuh ne nga, ai ne ai, sa ïa peit. Ong ai ne, sa ïa peit. Ong tynjuh. Tynjuh ïa nga ka jingai. Hynrei ha kawei kawei ka bynta ong wat tynjuh kulmar ïa nga. Wat nym ong nga dei uba ïeit, uba dap da jingisynei, oh, ba shu map beit. Ym lei lei da phi leh pop ruh, ym lei lei da la wan ma nga phi ïeng sngi jingbishar, nga ong, oh, nga la ai jingpynim ïa phi, ym lei lei ba rung rung sha bneng. Ym lei lei rung beit. Nga dei uba dap da ka jingïeit. Kynmaw, ka pop kam lah ban rung sha bneng. Hadien ba U Jisu u khlem kohnguh ïa u Soitan, Soitan pyndonkam dkhot kot ba, te u nang Soitan ruh mo. U nang re Soitan, ktien Blei. Pyndonkam kano dkhot? Kano dkhot u pyndonkam? Tang shi dkhot. Ta ka daw kaba ma bha ban tip tang shi dkhot. Oi, ko ki para bangeit, kaba ma bha ban tip tang shi dkhot. Wat nym tip tang shi dkhot. Ïoh ba u Soitan u ong kane ka dkhot ka ong kumta. Te da peit te la don ktien Blei. Leh kumno pat? Leh noh. Ktien U Blei, ka ong U Blei uba dap da ka jingisynei. U Blei u dei uta keiñ, haba kawei ka langbrot ka jah noh, u leit ban wad ïa kata, u ïeh noh ki khyndai khyndai. Te nga ruh dei langbrot ba jah, te mat jah, ym lei lei, ym sa wan wad Trai nga. U Trai ym wan wad re kita kiba la don lypa ha sem. Wad tang kita ki bym pat don ha sem. Kiba don ha sem ki ïa mih hi, U Trai ong sa ïa wan hi. Ïoh ba ma la lah jngai, ym tip lynti shuh. Ka dei tang kata. Nga ong ïa phi mynne, khun Sarong Oriah haba u mih na ïing u la don lypa ha ka sem, haba u mih u kpa u khlem leit wad. U khlem kyndeh mynsiem ruh, u mih u ong ngam lah lei, u mat mih. Te u shu ïai ap beit te, u ap beit pat lano un wan phai. Shu buh lada uto u briew um wan phai, shu em u la kut. Kaba ma long wat nym ong nga dei khun Sarong Oriah, ngan leh pop katba mon, da la kylla jingim kum sniang, ngan sa phai biang sha U Blei. Hei pa, nga leh pop ïa ka bneng, nga leh pop ïa me, map ïa nga, u arsap, ong U Blei. Mem dei khun Sarong Oriah. Me plan lypa te ban leh kumta. Wat nym ong nga dei khun Sarong Oriah. Phim dei khun Sarong Oriah, phi dei ki khun jong U Blei. Amen. Phim dei kiba im ha ka awria. Awria means kaba khleh, ka jong U Blei bad ka jong u pyrthei. Ba khleh, ba bun tnga means awria. Ba pyndkut noh ïa ka jingïadei, ka jingshongkha, kata dei awria. Ngi pyndkut noh ïa ka jingïadei bad U Jisu, ba ngi ïaid bad ka pyrthei, kata dei awria. Ne uba klim. Phi dei jong U Jisu, dei beit jong u. Amen. Satar, long kiba shlur, ong ktien jong U Blei. Te da wan jingeh, wan jingleh jingim, ong beit, ko Pa. Kang shu papa, papa! Papa! Balei? Peit ne ksuid. Hei, balei mo leh start me? Sbang ngi don kpa phi tip. Ba best palat te. Ta ka daw, khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai te yn pynim. Khot beit papa. Papa. Sbang. Pyrkhat tang i kpa ba kynja doh jong nga ruh u ïeit ïa phi ïa nga. Kano kpa ba ha bneng lei. Uf. Best palat. Ktien jong U Blei ka ong kumno da. Dkhot kaba 7 ka ong kumno. U Jisu u la ong ha u, la thoh, men ym tynjuh ïa U Trai U Blei jong me. Ngi poi sha kaba 8, u Soitan u la ïalam pat ïa u sha u lum ba jrong eh, bad u la pyni ïa ka hima ka pyrthei baroh, bad ïa ka burom jong ki ruh. Bad u la ong ha u, kine kiei kiei baroh ka ngan ai ha me lada men dem men mane ïa nga. Namar kata U Jisu u la ong ha u, khie leit noh me u Soitan, naba la thoh, men mane ïa U Trai U Blei jong me, tang ïa u hi men shakri. Jia aïu hadien nangta? Naba kumta u Soitan u la ïeh noh ïa u, bad ha khmih ki angel ki la ïawan bad ki la shakri ïa u. U Jisu, shah ïalam biang ha u Soitan. Ha? U Soitan u la ïalam biang ïa u Jisu. Tang, oh, kumno Jisu jingsngew, ni jingsngew, u Jisu dei long jablo, jablo beit te. Ïalam u Soitan. Ïa. Jisu to ïa. Ïa. Shano? Stage lum to chal ïa kiew. Jisu khlem ong tad, Soitan ïalam da me nga. Me la start ïa me nga. Ong to chal, me lei ïalam. Me lei, mat ïalam Soitan, phi kano no ne tang kawei ba leh pop. Amen. Shah ïalam ïa teng teng ka wan ïa ka jingmut, wung, wung, ka wan kumto em, tang ba kyndit bynriew noh. Amen. Bad hangta la ïalam shai. Sha u lum ba jrong, bad hangta la pyni ki hima ka pyrthei baroh. Bad u Soitan u ong lada mane men dem ïa nga ngan ai lut ïa ki baroh. Namar kano kane kawei u Soitan u tip ïa kane, u Jisu wan sha pyrthei em ban pynim ïa ka pyrthei. U ong lada me mane ïa nga em, ngan ai lut ïa me, ym donkam te me men leh kaei kaei shuh, mane beit ïa nga kane pyrthei, me kwah em pyrthei, me kwah em, ngan ai ma nga, u ong. Te u tip te ba u Jisu u wan kane ka pyrthei namar u kwah ban pynim ïa ka pyrthei, u kwah ban ïoh ïa ka pyrthei. U ong men ym donkam ban leh kaei shuh, mane ïa nga, automatic la dei jong me. Mem donkam ban leit sha diengphna ruh. Ni jynjar ïa me. Sngewsih nga peit ïa me. Ni man ap kiew diengphna. Shah bom shah tied ni shah. U ka jynjar palat. Mlei lei shortcut. U ong shortcut. Mane dem ïa nga. La me lehraiñ men dem na khmat dem na dien ruh mlei lei. Tang men mane men dem mane nga pynkohnguh ïa nga. Ngan ai lut ïa kine kiei kiei baroh. Kata ym dei ka mission jong me. Ngan ai lut. Da sngap te phi ka jing ani ka jingshalak ka Soitan kaba lah palat. Ka dei kaba buit to. Te ngi ta phi tip u Soitan u kwah beit ba u briew un dem ïa u Soitan. Um kwah ba u briew un mane ïa u Blei. Wat ïa u Jisu ruh u kwah ba u Jisu un mane ïa u Soitan. Te dei namar ka jingmane em ka dei ka jingleh kaba khraw tam ha ka jingim jong u briew. Namar kane ka dei ka jingïaknieh ha bneng. U Soitan u knieh beit ba ki briew kin mane ïa u, u Blei ruh te u kwah beit ba ki briew kin mane ïa u. Namar u briew u dei uta ba u Blei u la thaw khnang ba un mane ïa u Blei. U Soitan u ong, "Chi mane to Blei, phim ïoh ei, mane ïa nga. Ale mane ïa nga, ngan ai lut ïa phi. Ngan ai ka spa, ngan ai ka phew, ngan ai phi kwah ïa u ka enjoyment pyrthei. Baroh free of cost. Tang kawei mane ïa nga." Shibun ki celebrity jong ka pyrthei phi tip ki die noh ïa kata ka mynsiem ka jong ki. Ka don ka ktien phareng kaba ong, "They sold their soul for rock and roll." Ki die noh, mlei lei, mat leh katba leh, mat long katba long, mat lehraiñ katba lehraiñ. Tang ba nga ïoh ïa ka nam, ïa ka burom, ka spa, ka phew, nga ïoh lut. Bad phi tip katne jingpun kine ki nongrwai pyrthei phi tip, kine ki don tang katto katne kiba pawnam. Balei phi tip? Kita ki dei kiba la dem shisha, kiba la mane shisha. Dei hangta u Soitan ruh u kynting ïa ki sha jrong, u rah ïa ki ka fame, ka nam, ka ri. Oh, te la poi te jrong u ïeh noh, ong sa tip hi kein. Soitan ym don angel ruh ban wan ïada. Da la poi te jrong ka la shu her dor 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 khlem parachute. Te dei hangta bun ki nongrwai pyrthei kiba im pyrthei. Subang nga la rah am to sha jrong, da la poi te u pyllait beit, ong te tip hi kein mynta. Ki hap beit, wiu, ptak ptuk ptak, ki ïap lut. Kiba bun ki shu ïap beit kumto, don kiba ïap da ka suicide, don kiba ïap da ka drugs, ki don kiba ïap da kaba ki jingleh kiba thala. Namar u Soitan u ong ngan ai, tang ba nga hap shim ruh. U Soitan u dei uba ai bad uba shim. Kynmaw, phin ong, "O U Blei ruh te uba ai uba shim." Mano ba ong kita? Ong u Job. U Job phi tip ba ka jinglamwir ka jong u em, u ong dei U Blei uba ai, dei U Blei uba shim. Hynrei hadien hadien em u sngewthuh te U Blei ym dei ruh phi uba shim, dei tang uba ai. Te ong chat, u ong chat, kumno ym tang kren bieit. Te kata to peit na kitab Job khyndiat mo, shu poi noh sha u Job khyndiat. Ka ong to Job 42 dkhot ba 3 ka ong kumne. 42 dkhot ba 3 ka ong, "Uei une uba la pyndum ïa ka jingpyrkhat khlem ka jingtip? Namar nga la kren ïa kaba ngam sngewthuh," ong u Job. "Kiei kiei kiba kham phylla ïa nga ïa kaba ngam shym la tip." U ong nga kren kulmar phi man kato, nga kren ïa kaba khlem sngewthuh. U Blei um dei U Blei uba ai bad uba shim, U Blei u dei tang uba ai. Ïaroh ïa U Trai. U Soitan u dei uba ai ïa ka nam, ka burom, ïa ka pyrthei, hynrei u shim noh pat ïa ka jingim namar u nongtuh, u nongtuh um ju ai. U ai nyngkong dum te ki company thok, nyngkong te ki ai, ki ai, oh, sbang ïa join baroh baroh. Ha kaba khadduh jah la ka jah tu company. Shano ym tip re. Ha? Namar bym lah ap. Ba kwah noh wut wut ïa ka spah, kwah wut wut ïa kata ka jingdon jingem, ïa ka nam ka burom ban lait na ki jingeh. Ka jingeh kan ym lait khyllipmat. Ka jingeh kan lait ha ka por ka jong U Trai. Amen. Wat ju kwah ban pynlait hi da lade lade, rong poi sha ba eh. Te dei tang ngi i hangne ba u Soitan u da kwah eh ba u Jisu un mane ïa u. Ong ïa phi mane u Soitan u ai shipor, ba hadien u pynthli syndon ploit. U pynthli syndon haduh ba u briew da lade lade un pynïap. Te dei tang kwah ban ong ïa phi, U Trai u kwah ïa ngi ba ngin mane ïa u. Bad haba ngi mane ïa u ngin ym ïoh Trai khyndew. Ngim ïoh ïa ka bneng. Ïoh ne ym ïoh? Ïoh beit. Te u ong phin shakri ïa nga ngan kyrkhu ïa u kpu. Jisu um ïoh kpu tang ba u ong un ïoh ïa u kpu. Ngan kyrkhu ïa u kpu jong me bad ïa kaei? Ngan shim ruh ïa kaei? Ïa ka jingpang na pdeng jong me. Te kata haba ngi shakri ïa U Blei ngim donkam ban khuslai ïa kaei kaei, u ma U Trai u la tip ban pynbiang ban pyndap ïa ngi iwei pa iwei. Amen. Un ai lut. Lada u ai wat la jong ka jingim ka jong u ha ka diengphna ban pyllait ngi na dujok. Trai un ym pyllait ngi na ka jingeh jong kane ka pyrthei. Ngi lah ban ïaid shipor ka jingeh, nga ong ïa phi. Haba ngi bud ïa U Trai kam mut ba ngin shu ïaid beit kaba ha jingim kaba best beit. Ngin shah tynjuh hi. Ngin shah tynjuh. Kum la shah tynjuh ka im, kum la shah tynjuh Jisu, nga ruh nga la shah tynjuh. Ym dei ba mar shu pdiang Jisu best lut na dong sha dong, em. Ka eh ka jingim. Tang ba phi hap ïai ap ïa ka por ka jong U Blei, hap long kiba ïai shah. Wan u Soitan u leh mynta, eh, sngap jar me, ka ktien jong U Blei ka ong mynta. Te kata phi hap tip, ym dei tang shi dkhot bun dkhot. Amen. Te kata hap tip ïa ki dkhot. Naba la thoh Soitan. Naba la thoh. Sngap, sngap ha, ong mynta. Don tu ki nonghikai ba ong sngap, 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 sngap. Hap ong Soitan, me sngap ha. Ngan pule. Soitan hap sngap Baibl. Ta shu long bym lah ban kylla bamut ki Soitan. Pynsngew ma ngi ktien haduh katta katta Soitan em. Soitan ruh ong de nga mut kylla bamut noh, pynsngew than ni sia. Ta shu long noh bym lah ban kylla ka bamut tang katta hi. Ta ka daw pynsngew ïa u Soitan ïa ka ktien jong U Blei. Amen. Pynsngew. Ba kita kiba ïohsngew ruh kin ngeit. Lada dei ha ïing, lada dei habar, ne hangno hangno, pynsngew bad ïai pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, namar ka jingngeit ka wan da kaba ïohsngew bad da kaba ïohsngew. Ïaroh ïa U Trai. Kren ïa ka ktien jong U Blei. Wan jingeh jingeh kren. Wan ka jingeh jingim, wan ka jingkyrduh. Ong beit U Trai jong nga un pyndap ïa nga katkum ka jingkynrei spah ka jong u ha U Khrist ka burom. U Trai un pyndap ïa ka jingkyrduh jong nga katkum kaei? Ka jingkynrei spah ka jong u. Trai nga tip ba la nga kyrduh, men sa pynpahuh namar ka shakri ma U Blei. Ba sngewbang ban kyrkhu ïa la ki jong ki briew ki jong. Ba ka khyndew ka dei ka jong ka jait jong me. Trai haba nga ïuh ma nga na ka khyndew. U Trai u ong ïa u Joshua, la me ïuh ta ki sla jait jong me, kata ka khyndew ka dei ka jong me. Bad haba ngi ïuh kano kano ka jaka, kynmaw ïa kata, kata ka jaka em kan long jong ka jingkyrkhu. Amen. Shisha ha ka jingtim U Blei u la tim ïa ka khyndew na ka bynta u Adam. U ong kane ka khyndew em ka dei kaba jynjar, me hap ban tih, me hap ban puh, me hap ban jaw syep, me hap ban jaw sar, me hap ban, ki don ki mih kita ki shah, kita ki shah keng, shisha kan wanrah ïa me ka jingjynjar. Hynrei ha ka diengphna u ong Jisu, la pynkylla ïa ka jingtim sha ka jingkyrkhu. Amen. Ïa kita kiba pdiang ïa u. Ba nga ngeit ïa kane kawei, ba ym don uwei na pdeng jong ngi ruh kiban lyngkhi, ong ka ktien ka jong U Blei. Kiban ym lyngkhi ha ka doh, kiban ym lyngkhi ha ka mynsiem. Lyngkhi. Kiba kyrduh ha kiei kiei, lada ka dei ban ïoh khun ïoh kti kin ïoh beit. Ïaroh ïa U Trai. Lada dei ïa phi ban ïoh khun ïoh beit. Amen. Wat ong ba ngam lah bsa, Trai sa bsa. Sngewthuh la ka jong ka bor pat, amen. Da pang la shitom ong nga kwah ïoh khun da ïap, te kata wan ong U Blei ba, oh Blei ba sniew. Em. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta U Trai u ong da kaba kyrkhu ngan kyrkhu ïa phi. Da kaba pynroi ngan pynroi ïa phi. Shakri U Blei U Trai u la tip. Te u Jisu u pynkohnguh, u pynkohnguh beit ïa ka ktien bad dei hangta em ba u la kohnguh wat haduh ka jingïap. Te dei hangta la kyntiew ïa u Jisu halor ki kyrteng baroh. Ba ha ka kyrteng u Jisu, khohsiew baroh kin long kumno? Bad baroh ki thylliej kin phla ba u Jisu dei U Trai. Lada phi kohnguh ïa U Trai, phi tip ki khohsiew baroh jong Soitan kin dem ha khmat jong phi. Amen. Jingeh, jingïaleh, jingjynjar kin dem khrup. Bad ki thylliej kin phla, une u dei u khun jong U Blei. Kane ka dei ka khun ka jong U Blei. Lada ka dei kaba da ne ka iba ne kaba ri ne ka, kane ka dei ka khun ka jong, thylliej un phla. U Soitan un phla beit. Kane dei ka khun ka jong U Blei. Ki khohsiew kin dem khrup, baroh ki thylliej kin phla ba u Jisu dei U Trai, ba ki thylliej jong bymman kin phla ba ngi dei ki jong u. Namar ngi ngim dei kiba mane ïa u. Ïaroh ïa U Trai. Te u long satar beit haduh kaba kut. Jar ba jar long kaba long. Mat wan ki jingeh, ki jingïaleh, jingpynshoi, jingshah tim, shah tla, jingshah kyntait, jingshah beh na ïing. No problem. Shah la ka shah. Wat nym dem noh, ngan ngeit la ka ngeit noh, ka Soitan kumto. Te dei hangta lada phi kohnguh, nga sngewtynnat ban ong ïa kata, namar ba nga la kohnguh ban duh lut. Namar nga la kohnguh ban duh lut. Nga la dei ban duh lut ha ka jingshisha. Hynrei nga ïoh pynban ïa kaba kynja doh ruh nga ïoh. Ïa kaba kynja mynsiem ruh nga ïoh, double blessing. Ïaroh ïa U Trai. Lada pyntieng ïa phi, lada phi bud ïa U Jisu, ba pha pynlehraiñ ïa ki, ngan ym ai ka jaka ïa pha, ngan ym ai ïing ïa pha. O, kane kaba don ruh, kane khun khatduh, ngan pynkylla noh kyrteng sha khun nyngkong. Ong ai ym lei lei. Mano mong ni. Nga mei la shim lut ruh khoit ni. Nga pat da keiñ. Leh ra. Shim nga mei, nga pa te sa ai beit hei. Ïaroh ïa U Trai. Ka kmie ka lah ban shim ruh, kpa te un ai beit. Kpa ba ha bneng. Amen.